ai fulai fi baro ki para ki men ki it ki ba yo snow ka tin ke jong lai na du menai ki ba ya sha skor ki ba sha sitom lam ban ni ki diak na ka benta ka tin ke jong lai nangis kam kani kan long ka jingkur khu nam ta ka sim ke jong thi lapidan ha dukan ke jong thi lapidan ha kia lenti ke jong thi lene pi aya ka por ke jong thi da ka ba pi yeng pi sha skor ke tin ke jong lai da ka pi sha skor ya ke tin ke jong lai nama kani kani ke kubur ke ba ko ti para pi jonga nam ta jonga jong thi ba oblai udang ye yang ai pi hadu kata-kata kat ba ula ai tino ila jong ukhun bai eu jong u ban sha halo ke ting na kabun ban siu no ya ka kuna ka ba manga bono pi ka bagi dei ban siu no ya ka ram ka ba manga bono pi ka bagi dei ban siu ka ai kata ka ram ka ba manga bono pi ngikit nama ka bible ka ya thuo ini naka sisi seki nongrom naka nong ba lai ka khat ka sipo ter ka ba namar ba ondan uweru ba ha baro kila laptop kugi pana bi jonga nado ka ba ningkong jibril kila laptop banyak orang orang hakan ini jamin ke bentang, ambil bangga sarang, ambil bangga bed, bangga peneran dia no you know, negatif scam. Sisin, hakan jam ke jongpi, baby kita lah punya snow. Sisin tidak kumle, yang kita ke snow. Sisin hakan jam ke jongpi, tidak kum top, tidak kum syukur. Sisin hakan jam ke jongpi, tidak kum ikwa, ya kanori ketiar jukiwe. Sisin haga jim ke jongpi, hilakum yele persya ya kawan ke jongplay. Sisin haga jim ke jongpi, hilakum tam seneng ya kakin ke jongplay. Pas kata kadai ke pop. Jadi nak kata-kata bohong baka Bible ka itu, babaru ilang na pop. Ondan uweru bahak ondan. Balai. Kapop kai kadai kapop kadai kai kapop penja ya ka buram ke jongplay ila du len ai ya ka buram ke jongplay da kapop da kani kapop ka dan ho jonga jongpi kani kin kadai kan nong syun ke bakrau kan nong punya kelas ke bakrau nama ka bible ko amba ka jingbam hak pat kapop ka jonga ka jongpi ka punya kelas ini na ublai iku ki para bi jonga kani kadai ka kubur jong ka jingmap ai ke jong glai ha kani ka jamin ke bemta ba ublai kuloi ban map nam da jong pi ublai kuloi ban map no ban pet no iki pop ki jong pi ublai kuloi ha kani ka jamin bentat ban punya supno so sisin ban pekma yang ya ka jingim ke jong pi namar bon sin ke pop kala penjat ya ka jingim ke jong pi bon sin ke pop kala pen baklai ke jingim ke jong pi bon sin ke pop ke penting pi ke pen asadin pi ke pen jingai pi na ublai kamka ban penjan pi ban ublai ke pen eran teng ke pen syun pi ban ublai ban ngakwa ban hakani ke pon menta kani ke pop ke bible ko am naka sisi ke jong pos ke ngom rom naka lang ban re ke arfulai ko am namar ke bayra untuk ke pop kadai ke jingyap kata ke jingyap ke mga ban pingi kadai ke ram ke jongi ke mga ban pingi ke amdan uweru breu ban lai kampen ya ke jingyap jong ani ke do ngakwa ban kren ya ke jingyap jong ani ke mentim ke tengah ke jong pi nah barang itu nila le pop ban ni hap siu ya ke kuna jong ke pop ke kuna jong ke pop bat ke sa kadai ke jingyap lalu feedback na do ke ban ningkong ublai la maham la wenum bam yunisa la me bam halasi ke me bam da ke yap men yap sisa kamat ke banam jong ke jing tang ya kaman ke jong blai ka dewe ke jingyap bat kata amla berlai kababot la gila pop ha ka jim ke jongi ni baro ni sayap na sisin bat kata ka jingyap ka dei jong ke jingyap jong ani ka mensing ke badan hapo jongki kani ka do ka sayap kan yitip kani ka do ka sapon kani ka mensien ka badan hapo jong jongki kata kan lek sha ka jingyap ka bom jukun ang ka kin ke jong blai tiko ki para bi jonga kani ka dei janme jong ka jingyap ai ke jong blai kabau blai upa nam da jong pi ban map no eki balak ki jong pi baro ban map no eki pop ki jong pi baro boso sisin ban blai upa eki pasen kopyang pasen yo yang da buram no basila do no lingba ga pop ila pha ila jong ukhun jong Jesus Christ syagani ka perthai ban wan syagani ka perthai kai ba ule akani ka perthai uli Jesus Christ
uklam man subai la dia uklam man penram yang ia kibalong kinampok uklam benya no uklam ele percaya no wat halo ka dingla men bagi brio ki kan benya uwei na peng ki dakai ro sasta nafna lam badu long kuno long la me dei kun play to pin enya la dia hiar na ka ni dingla te kunta hin sangai jeme ko ki bawe jonga ki brewan halo ka ding na ru ki kan ben yo jesu ki kan tho ben yo jesu ki le ben yo jesu ki la sumpat yo balai namal ba ulong ba hak ulong ba khoi balai ba sumpat yo ba penyap yo namal ba i yang ayo si hanu kata-kata bat ko ki bawe jonga namal ka dei ba ka pop ka dan ko jonga jongsi kani ka Bible ka itu ini bagi baro ngilale pop ka Bible la pop kani ka cingyap om dan balai ni baro ni sallai saka cingyap le ka Bible kam kut tang kata ko ki para be jonga ka Bible ka itu ru henrei ka jing ai ka jong lai ka de ka jing em bam chukut bat kata de tang ling bau chi chukre ko ki para be jonga ka Bible kam henrei ka jing ai ka jong lai ka de ka jing em bam chukut bat kata de tang ling bau chi chukre ko ki para be jonga ka la punya slong ha ni jan de ka mamta na ko aban bu ya ka jing kundu ha ni ka jan de ublai dang khat ipi saka jing mam ai ka jong ublai dang terwa ai ya ka jing em nam ta jong pi kam dan kam ba pin siu kam dan kam ba pin siu da ka spa ka pho kam dan kam ba pin ai sa ublai henrei ka dan kam gai ba pin sim priang gai ya ka jing ai ka jong play ling bau jesu christ ha ka jing em ka jong pi bat kani ka kubur ko ki para be jonga ba ublai udang i jadi hadu kata-kata umman ya pin jatna nganya tu ipi men ba ki brio men ba ka pop ka jami kala sa nan pnayo jesu dagi hajar ki angel kila ap lupa satang wan ban hiar semana ban pin jatna ya ka jing jonga jong pi ban pin kutna ya kani ka perthai nama kani ka perthai kelas lei da ka pop kani ka perthai kala le beng wa yo khun jong play kala kentai kala pensitam dalam tempat wat kala tak narna henrei ka jing ka jong play kabdang rin em yang ai bi hadu ka kini ka pol menta balai na bangin yo kan ban kelah ka bomot na bangin yo kan ban in oi ka pop na bangin yo ban thai la ka jing dom sau play na ka jing dom sa ka jing sai na ka jing yam sa ka jing em na soitan sau play nama ko si para be jonga kani ka jing em ka bang awan singidan kani ka jing ai ka jong play bat kani ka jing em so tangkat tu kan ni soal ka sakutna na ka Bible ka itu bagi em hagi sei ki ba khaddo ko si para be jonga sha ba ka por ka ba kucing kan ja na ka ban bu ya kani ka jing ka do kala ka mamut kapol kala nang je kapol kala nang ya kala nang step ki para be jonga kisi kila nang ya kita yo ki pra ki snan kila nang hair what she would na ka jing nang khalong sa jing nang khna samla rangba kunta temen ban kasi kala ya om la betim ki bon ki kam ki bagi hapun dap hendak ki ikut no tang hapdeng ka jing bun kam ki jungi na kapor kam dan sho de ko ki para be jonga hang ni ka jan ke bomta sha bagi ikut no ya ni ka jing thu na la ken ka jong play to tip ba u play udang i jiti ublai utip bagi long nong pok ublai nati na jong wi ba amdan uai ru hak em amdan pe balipat ba ublai wi jadi nama ba ublai umpa ini bikin jatna kembali ya semua ublai uthau ia kadujok kamdai ka jaga ka sultanat ko ki para biya jonga kadujok kadai ka sul ka jaga ka social kai ban perkhat nama kadujok ai thu padan ka tinggal banjulim kiksain ki ban jiyap kibriyo hangta kindan ki jingsu kilan tang ki jingkordit kamen sim ki kamyap handai ka susu ya ka jinglen liar ka babu kam hadujok ubreu balai usi uatan kani gawe bat kata kade ba upan ya ka nama uat terfak daka ding skit jong kata kading daka jing ham jong kata kading gog para we jonga kata kadujok ubleu skun thau nanda jonga jong pi upa yang ai pi bangin lei kata kadujok em dalele upa hadrai ka jing kali ba ka ba pa ban balai bangin lei kadujok balai bat
Kita jengki lam satu jok. Namal ko para be jonga. Ni lepop. Ni pendam ni lagi haus syaitan. Ni IT lagi haus syaitan. Betul tagen kejaga kamu syaitan udah balik ke dujok. Mengir ibut lang sata. Namal ko para be jonga. Ublay uisi ya kapop. Umpa baka way ka pop kandan banta hakahima ka jo kabayu kong. Balo ki bamban kinai sa dujok. Balo ki bring ki bakalan ya ublay kinai sa ka ting sistem ka banjukot. Kini nyo ya kahima ka jo ublay. Tengko ki pala be jo ka bang ako abanam hakani chamit menta. Bo ka jing kli halade hakani ka chamit menta. Hato sila le pop hakajim ka jongpi. Hidan ja ka pop hakajim ka jongpi. Yo sila kum le pop hakajia tenti ka jongpi. Sila kum le pop lingba ka clean jongpi ka fikran snil. Sila kum le pop lingba ka jing perkhat ka snil. Sila kum le pop lingba ka jing bang ka snil. Sila le pop lingba ki ai hakajim ka jongpi. Kani ka diga pol kani ka diga jamit ko para bi jonga. Kaba pinat kambal khai no so ublay. Ublay ublay ban ma bi. Namat ha ublay amdan ke ke bangla ublay long bala bale boro nam ta jongpi. Baik para dia jangan ke Bible kalau lagi pot tu isau han kita senam. Ublay satu le kat kayor baik kata dia ke bor jong ublay. Teko para dia jangan ke Bible jangan pot kade be ke jingyam ane ke jing ai ke jong ublay kade ling ke jingem baik kata jingem kade ling ba uji sukses nama uji suam ngau bolong ke lendi ke jing sisa bat ke jingem de amdan da ke wei pat ngai mangai ke jingem kajiem ban jukut bat yak da kajiem ko uji suai amdan bala ban kli kan kli ki na kli ka ba khrawo ko jong play no ulong ko u ba kham khraw ha kajiem ka jongi I wei de ko bala bi jonga kani kani jan mi ka fin bu ya ka jingli ya kajiem ka jongpi ha to la le ko ha kajiem ka jongpi uai ban map ya ka pop ka jongpi uai bala ban pin ko ya ka pop ka jongpi amdan kalau pilih si yang jongpi sakli ini pa jongpi no pinang ai bei pa pila sa ban ma di pop ki jonga ban pin ko yang pop ki jonga makir ki dong em pilai sa ki dong hikai jongpi la kalau haki hikai balang ki postor ki padang kunta ter ki long ba hilang kila sa ban ki jaga pop ki jongpi kila ban pin ko yang pop ki jongpi ki dong em nama ko ki pala bi jonga niru ide ki dong pop Andai kajing ayah ke jong play kata ko jonga de nak dadang ayo ban yen hakani ke chamit nak dadang ayo ban yetu ipi ba u play u khat ipi da kajing ayah ke bak kau jong u play u I ipi ko kepala bi jonga u kwa ipi ban I free everything is free how play bola kai kilo ke ba ai ke yo ai kajing em ke ba ai kajing kren ke ba ai kajing su ke ba ai dia ke ai buat siu Koki palabi jangan setangga wei ka fidan kam. Wan show try. Pedang yo try ha kajim ke jongpi. Ublay yo ban kurku ya kajim ke jongpi. Ublay yo ban sle, ublay yo ban temau. Bang ka ban ha kani ka pom ta. Na filakum le pop kajim ke jongpi. Fine no show ublay. Kan badang biang ka por koki palabi jangan fine no show ublay. Kala ka bumul. Pedang yo try. Duai ho try. Ya ka ban go mani ka jing tu show bangan pun kun no akani ka por. Ha ni jamme jangan ni ka tin ke jongplay. Lalu slow tu, bapidang dan habreng kapap kapte kakom ni. Noka unang kani jadi minta try so play, baru try ya rabi na. Bangan like nak kajing te jong kani kapap. Lalu slow tu, bapidang habreng kajing kerni jeng kajing snail. Panko no play baru try, betat kini kikin jili baru. Nang bangan yo kajing like lu. Nang bangan yo ya kajing like lu. Balara fidan pikir yang kacing kuslai hakatien jopi kate ka quality thai show play when try I bore na bang lawan light na kane kacing kuslai thai show play ko ki parabi jonga pendam yo try hakani ko pom pendam ho try ya ka game ka jongpi na ka bible ko ang wai wanan ho ko lo jing thau with my but ki aj ki ba ki jing long ki ba ngila do na kata ka pop ko ma fidan thai show play sa do sa dam na Di phai show play, di kelak babot, kata ngapap kanun dan siap pun jongpi, kanun dan bocor man penjat ya kajian jongpi. Nawar filong kijing khal kita tumai ha ukris. Kijing long kita ni berada na, hakmi kiai kiai kita filek.
kim dei su kiba jinglong kiba rem dei kidei kim jalong kiba mai angka tin ga jong play kata ka dei ko play kwa nam da jong pi ko ki parawi jonga pen mai ya la ga jong ji di ji pa do play kila kun jingai lo play kila kun play pop yo play kila kun mile pusai play kala ga mo ha ga jim ga jong pi what ai ba pin pulut kai la jong ni ga po tang ban pun biang tang ban pun hon ya ni ga do ga jing pa upra ga do le phai saka man sim ga jong pi ga man sim ga jong pi ga den kam ya ga ting ai ga jong play play yo ban kur khu kalau fitan ko preng kanono ka benta kajing kajing te ting khom phai so play ko ki parawi e jonga kani ga de ga janbet ka janbet ka bau play ko no ta jong pi ban ai ya ka jing em uturwa ai pi ya ka jing suk am kata ka perthai ka ai nga ai manga ang chi su ko ki parawi e jonga play e pi play ko ka busum jot no Coba ka por kan den no pin kre ela de ko ki parawi e jonga pin kre ela de ki siri ki po ka lang jam pin bet ela de ba coba kan pin kun no ko ki parawi e jonga pin kre ba pin yem ba pin shem ba du blai ha ka jim ga jong pi anda pila le na kan sala per thai pin kre ya ga si jo ka ding di shar ga jong blai ko ki parawi e jonga na kum ba feedback kum ta hai phi yo on kam dei da ka we ba ka benta na blai sa bishar kat kum ga jingle jonga jong phi sa ai nong kat kum ga jingle jonga jong phi ko ki parawi e jonga blai onum bishar siliang onum bishar bam hak blai long ba hak unle un bishar da ka hak ka jong bat ko ki parawi e jonga na pa ban ong hak ni ga por ta wat ai ba ka pop kan sin shar ka jim ga jong phi wat ai ba ka pop kan nyalam phi ka jing yap ni to jiet ya ka jing em na mangatip na pren jingi om dalung breu ba kwa ban yap ladang ong ifi fi kwa ban yap nangai skam pidang kwa pidang bunut ya kan ni ga jing em pidang bunut ya kini ga jing em pidang kwa ban em islam kidan jibril lagi bilang kwa ban em dara kitam kiwadi ki doktor kidan sumar nama kiting ban yap ki kwa ban em kata ngan ong ifi kata ka diga jing em ka ba blai uturwa ha po jong ti bat ha ka da ka jaka ka ba blai udon ka jing yap kam don ko ki parabe jong pila wan em junom wat blai te jit ya ka jing em wan jit ya ka jing yap nama ka jing yap ka diga jing kordet ka diga jing thang ba ka diga jing sungsi bat kan yalam fi ka jing babe bam jukut sa bundut ya ki ki fi fila dono fi fila kan tai ba fi sima kudiang lenga ko ban ka linga jan mit menta fila kudiang ya ka jing em ga jong blai junom ka jing su ka jing kwen kan nyai dal lambat pi blai yo ban kun ku ko do ya ka jing ga jong pi ngapa ban bu jing doi nam ta jong pi kan ni jan mit menta lim ba kan ni ga jaka ngapa ban bu jing doi nam ta jong pi ki bala ban yo snow ya kan ni ka tin ga jong blai la ka long ki bala ban smu thu la ka long ki bamla ban snow thu shi bon du le nga nge scam ba kan ni kam ni ka tin ga jong a kan ni ka tin ga jong blai ba nga nge scam ya ka tin ga jong blai am nan ngam ban pi so thu dau thule ne dei la ka man sim dei da chia dei ke jongpi da ka mensia da ka donor ke jongpi pila bersoto ya ka tin ke jongplay ko para be jonga tinga ko ban duai nam ta jongpi bang ko ban bu jing kutu kan ki yo snow la fi soto ka pop ka dan hapo jongpi la fi soto ka pop ka penong merawi fi one show try pediang yo try jing ke jongpi pa show try ya la janga try ai body na pula janga ko try na bakan yo ban em ga jing rin ka bat ne junom ban ha ni ga jan la fi dan kan ka benta sila wan ma sakmat la ban bu jing doi nam ta jong pi ni la ban hi ban ai si ban sam la mi fi ya ka khin ka jong play bat ko ki para bi jong a ngapa ban ha kan ni cham ni ta ublai udang i je fi ublai umka ba fi jot na ko para bi jong a ublai ka jing su ya ban ku ku do ya ka jing ka jong pi dan dua ya ka pon ta kum jun fi wai no ya ka ni jing sa tri lom la ku khleng jong me kwa jing ba mleng la ai ka pon ka khubo jo ka jing ai ka khubo jo ka jing map ai ka jong me ya ka wei ko ka man sing ka pdiang ya me ban ka bakloi ban thai chame ka bakloi ban punya su ban me ban ka bakloi ban pendam khmat jome ka bakloi ban kala ka bahut ka bakloi ban eno e kalanti jong ka jing sio kalanti ka pop ban ka bakloi ban it no eladi chame ko tabi na ban pendam khame ban pediang nyame ko tabi e jong chi su e jong trai ban ku yaki ban pesle yaki ban pediang yaki ko tai ban pen mai yaki ko tabi e jong makin long dai jing thai ko re ne ki long jing thai ko thmai da ka snam ko jome na ko trai la ya ko ka ding na ban siu spai ki pop ki jongi ko tabi e jong but try ai ki siu spai ko jome ka fichar ko jing iwe ai ko pa ko sing ko jome ki wila sloi ka tin jome ki no pediang ya ka jing map e ki jome ki no pediang ya ka jing la ho ni pediang jing ai ki jome ko tai ba ki no lai loi na ka pop na ka jite ji khong ko jong ba man ko tai so ka jing doi ki jongi ha ka tang ni ji sing ni doi amen bleng kan ku fi baro
Ublay ka jingsuk nang the ya ka jingsuk kaba slay habo ka jim ka jongpi berko ki para we jonga je dia ublay ha jim ka jongpi nama ublay ulong ka jingim la pi je ya ka jing som ha bu thai ka ni ka di tang ka jingyap je dia ublay te phi yo ya ka jingim ka bom jukut ublay ni ban ku pi baro amen